Ki pyrton pulit iada khappud Border Security Force BSF kilayo akem yakimar kimata balat thmu ban khaii-tuh sa Bangladesh na ki lynti khlaw kiba shongdor palat san phopra lak tyngka. Kine kimar khaii kilong ki Jain phong bladep su ki jingsleh pynbha briew babun jait. Ye kine kimar kimata la kurup bala aiti no shaka Ophis Custom kabadan hapen orsla. Hashela ki BSF kilaya kini no Tylli ki Lieng Kynda bat Tylli ki Lieng na steel boat na Wah Umiam-Mawphlang kiba kinong tu ki pindan kam ban kit mau sa Bangladesh.